Katba kari baru kawai kadang yele banyada na kejengpang coronavirus lane ke COVID-19 kibabun kipaitba hakari kilabut ya kejengpeta jong sarkar bade bansyong bej halaki jong kiying kibabun ki jaka sikriblei kilakhang bad donru katto kene kibala persyang bad penpriang ya ketin jong ublei lengba ki social media bad lengba ki core internet dak bapron kam dak live telecast kalong kumju hasor dongpo bad hakiwe ki jaka jong Ri Bhoi District kilabut ia kene kejeng peta nak sarkar banya syongkhop hayeng kumba kalong menta kesngi barok ki dukan ki baju pli ha kisngi utrai ru kilakhang kerdep lut henry kumba julong korkom badon kinong ile persya hanong po ru lalap ya katto kene ki jaka baki briu ki dangyat dangyeng nangta ki don ru ki khana ki blashim ya kene kesngi kum kesngi syuti banyat kai pengat bad banle kai bad laki parlok Ri Bhoi News sa kejing lek lum jing tip ulalap ya shibun ki khana ki bayi lekai bad nya bicycle hasurok ba jong national highway nakaliang jong Ri Bhoi News lengba kene ke khubor ula kentu ya ki kimi ki khpa ban sim ke jingkit kli bad kit khia ban pet nya laki khun bakinom mi shano hapo kini kisngi kaban long kum ke jingyadan na kabenta ke jingpang kabak ka perthai baro kawai kadon hapadang ke jing shong ser